nakaliang jonga kumu Chief Executive Member ka Khadc Autonomous District Council haringkat bat ki Executive Member jong ka Executive Committee ni wanra ka jing aikublei bat kerku kedro ya ka hima khairim ka ba penlong ya ka shat Nongkrem ha ka arterik unai wing ka blong shibenta kum ka shat niam ka ba ni tipha bat ila sakhi la bunsnam kablong shibenta kum kashat niam habedip kariti kedustur te nakaliang kajungi ni ai khublei ya ipaim Dr. Balajit Singh Siem ringkat baki bakrau bat ki menteri baro jong kahima ba ai bakani ka shat Nongkrem ka bamentau snam kan long ka bayai be ya renti ringkat ki jingkurku kerdo wat ru ya ki khun ki hajar hapok kahima ba kerman scam ba ketika sengi kan long kebayat baik yang di kublishibun.